nu ken hatu khat arsenam bilie shong ngang ne henry don jing tip ai shapang jong phi nga tharai lada one day ka ne ka khadu ngam tip ai yapi bat ulakli piang balai pat nakadaw ayu papin ha ban wan pet shadu shane lakali us em khang tho em le ya kas em wan kiri kabadai kas em khana jong ka hima shalom kani kadai ka banta banung kong jong ka jing ye thu khana shapang kas em shalom bat menta paralok tungin ye sngap ye ka banta ka baar jong ka jing ye thu khana hadin ba us em ka hima nong klaw ula dep pan kali na kas em wan kiri ya kini ki kantin uway na kita ki bakraw ula ye thu ngi wan pet shane namar ba ubasan nong krem bat ubasan malim kilaya thang lut ya ka yeng sat hanong se kakmi jong ka ne kas em bat para jong ka kila inglut hangta bat ka jaj em shalong kasa satang ine iwe iban long is em jongi bat day na kata kadaw pangi wan pet wir sha ka ne ka hima jong pi ban penre ya kas em ba kan ne kan sa ka jaj em paday na kata kadaw pangim jumi shano shanoro ngi shu shong khop hayeng bat ngi ting ya kine kinong chun ki banut kat ya kas em ka kan rat jongi ban thang ya ka yeng shong klem don jing sang shu bakat ya ka man sen ban pendu tementa lakhat ars nem bakaladu ya ka nyam karukom ka hima shalom henry mangi para bakraw ngi ni penbiang ngi penlum ngi sumar ya la kas em ka kami kabalong kanong lum kanong lang yang ngi ki khon ki hajar ki hima ka pelun kani kalong chisen chisnem ngi ya kando baro ayeng sat yang sunon ha ka jingle nyem ka le rukom te menta satang ine marway basa ka jaj em ngi yari sumar kandong hakti hakjat bat ngi sin sentiu ye i ba in long inong lum inong lang yang ngi ki ba is em namar bangim la ban em klem kis em wat kimrat kimreng ki don la ujong us em hato mangilay ki brew ngimla ban em klem kis em klem don kinong pet kinong sharai kinong sneng kinong kraw ha katma kaktin hapdeng para mangi us em ula kalibiang nakadaw ayuken ba ki bakraw nong krem ki bakraw malem ki thang ya ki yeng san utaw bakraw ula yathu ba kalajya na du kata kamet balas tang ya kanyam karkom paday na kadaw bakthang kanyat ngilawat manu bale ya ka henry ngimlam ngilayok snyaw penban ba ubasan nong krem bat ubasan malem kilabar ngem bantang ya kas em bat ya ka yeng san kidakop bat dale sarong paday maki kibakle thang ya kata kakiat bat kila ongro balada ki yok ban penyap kumbala thamu kin ya sam ka hima hapdeng maki bakin dalong emi dalade ngim tip shu pamenta la jia ayu ya ki ma shalom la ong une upakraw us em haba uyo snyaw ya kinde baro na uta ubakraw ulas snyaw melung pat ulas snyaw sen esat ya kata kas em kabala syam jinjar hadu kata kata haba upet ya ka nang ban perkat shu kamen sen jong u kala hin la hin udap satang ka jing isnay bat ka jing bat ulayap mat penban ya kas em shalom hang tahi uklem up show ula ong ya uta ubakraw imat ublehi udaya lam lemti ya pi papin poy kumne syakashnong kahima jonga menta ngan kali na pi ki papet ki basumar ya kas em pi ki balong ki kur ki jaj jongka pi ko ngu ni em ban penlong mahaday hanga ya kas em jong pi kataro
ka syong ha kas em la da ka tre da ka basuk ka mansen ya ka jing terwa chunga nga kular bat nga smai banadu ka mansen ngan ri ngan sumar hok ya ka bat ngan long unong ya da na ka wait ka ste jong kinong shon ki badusmon ki batheu ban penyap ya ka chuwa ban jia ai ya ka nga kloi ban khut chua urandang chunga nga kular pi ki bakrau haduk kata ba ka jais im shalong kan sa la ka pateng pateng bat kan yai sa ru kan nam ka kerteng ka longs im ka mans im ha ka pertei ki bakrau haba ki yo snyau ya ki kanten jo us im ki lo ong kus im kan rat ngila snyau hun shisha ya ki kanten jong pi papi kloi ban ba khala haduk kata na ka banta kas im jongi kumta ngi ki bakrau ngi le ya monjur bat sok ba pinlong ukpa kis im shalong ngi nget ba kas im kan hun kan sok rengkat kumba mangi ki bakrau ngi hun ngi sok ya kata kala dei shisha ka jingle jong ublei ba ngi le ya wan poi sha ka ne ka hima ba ula penya thok kha ya phi baro arngot te menta ngin ap sa ka jubab na kas em la ong kini ki bakrau kas em wan keri kamban se haba ki bakrau ki le monjur ya ka jingkren jong us em ka hima nong klau bat kala ong kumba ki bakrau ki ba e ki bari ya nga ki la ya monjur tengan ro ngan ko ngu ya kata haba ki le sok ki hun baro arliang kilaya bo saya kasngi ban ya boy ha kaburom enda kilami na kayings im ban lit phai no sha kaying jong kata katamen kalangu kaladam ya kas im bat kalaong kos im kanrat ngala iper ya phi na do kapastang henry ngam not pat ban kali ngala snyau hun e ba phi le ya boy sha ka jing ya shamba padai ki kadu ki bala ya lam ya kalongka kalongkur ka jongpi pajong us em jongi habala poi kata kasngi kaya malaya bo ki bakrau batri kahima khat sau pra rengkat ki khon ki hajar kila lek ban wan shau ya kas em wan kiri na ka ying jong kata katamen bat kila lek ban ya lam ya ka sha ka ying em hangta kilaya bam ya di snyoba pat pan ya lek men rengkat upai ba babon krai nama ka jingkan tiu kurim us em bat kas em haba kas em wan keri kala long kamahadei jong us em khang tho sim le maka bat kita ki bakrau ki batri jongka kilaya chong sok chong san hangta pat dei hangta kila lait na kating kasmet na kinong shun padya kata katamen kaba ayeng basa ya kiro kala khot snyoba pansyong bansa ha yeng sim haba pai pat shaki hima shalong na do balayap kas empa bat laplo ka yeng sa kanyam karukom kala do ki bakrau ki batri bat ki khon ki hajar ki ba em kila long ki jing yam breu bat ki papang not yala ka jong kas em kabalong kakmi kanong sanshar jongki kabajulum julang bat ya kando chisen chisnem ha ka yeng sat ha ka por le nyem kumta ki pajba ki babon ki balang ya ubasan malem pat ya ubasan nong krem baro ki lakier bat isi isatmet bat ki dei ki breu ki basneu namar bakilong ki nong penja mensin kidaya tim kidaya nyau ya ki da kabaya ong bakat ya kemensen ksier kemensen rupa kes em kenrat me ya not pan pom ban pendo hato ya no pat men ken mame kum mame ujat briu ken ki ong ba udai uksoit hapdeng ubriu henry kata medang not pan thmu ban longs em halor jongi Telano lanoro men om yo setia
Ngi duwaya utrai ublei ba unda ker na kikti jong kini kinong tombor kinong lebor kumta kajing tmung jong kitei kirunar baro kalapulom te perlong mentangi lapoi sya kabanta ka bakot jong kajing ya thu khana syapang kes em shalom bakum no kawan pet sya kahima nong klau ban lait na unong shun ubatmu ban penyap yaka Henry ngin sapteng pan ha kawai pat ka video ka ei ka bagas em wan kiri ka le enda kalawan pai biang sya kahima shalom